Iroi try. Sesin pat ngai kule pi baro hakerteng ke berempor tam ke jong jisu. Te don apeng jong pi la phohsniew. Chapang kata ke jingrong no. Ba barbor pi ju phohsniew ben. Ba kadon kata ke jingrong no. Bat la ju sya rong e gibriu. Hanra ya pi la sya e. Te la dangi phohsniew kum kene ke jing phohsniew. Kadai bet ka ba uble umaham ya pi namar ba pim pat pen kre ya la ka jong ka jing em. Te ke jing let no ka jong ni na ka ni ka perthai ngim tip la no ngi don kam ba ngi let na ka ni ka perthai. Te hanrai ka don kam yang ngi ba ngin pen kre ya la ka jong ka jing em. Namala da ngim pen kre ya la ka jong ka jing em. Ngim tip la no ka ta ka jing rong no kan wan. Namar om don bat tip. Wat ki angel ki beneng ru. Te hanrai ka kamram jong ngi ka dei bet ba ngin pen kre. Te ka ne ka long kerpang ya pi ba pi don kam man ka la ka mot la da la sha e ya pi ka dei bet ba pi pen ngau si do blei namar kata u blei pat u it palat ya pi u pen pau te la da ula pen pau pi le bom salia kan sapoi ka por ka ba u blei u nam pen pau shu bat pi hab man ai jing ken hi namar habala sha ma ham ru pim pen ngau te an le kum no pat te hanrei ka dei ka jing hi kai ru yang ngilang baro bangi hab an pen kre ya la ka jong ka jing em nang bangin suk onda hadin habut chalendet juga ni ka perthengin yo era jing suk ka bajanai ka jing suk ka bashadu ki bom jikut te kata ka jing mot jong ka jing phohsniew ya ka jing rong no double nyo ban kur khui pi barokhat ya roi tra